Haka Balang ka St. Paul's Higher Secondary School Marbisu, kala pynlong ya ka jingrakhe ya ka Platinum Jubilee, dakba pynlong ya ka program ba kyrpang, hapoh ka phyllaw jong ka skul, kum ka jingsdang ya ka katei ka jingrakhe. Haka ni ka MP ka Rajya Sabha Dr. W.R.Kharlukhi ulalong kum Kongsan, haka bala dan lang MLA ka mauplang uba Matthew Beyond Star Kurba, MDC ka Than uba El Bla, MP Barim ka Jilla uba Vincent Pala, Reverend Father Richard Majau, Vicar General ka Shillong Archdiocese, kinohikai school barim, ikina school ki baminta, bat ki barim, bat ki principal jong ki way pat ki school ki badan hakathan. Uba Matthew Beyond Star Kurba haba jinkren, ula jawi ki umat jinkmen, haba ulakin mawi ki puar baudang puli hakani ka school, bat kamtam halor ka jinkyu state jong ka school, lingba ka jingtre shitom jong ki longshwa manshwa. Nagalang MP ka Rajya Sabha Dr. W.R.Kharlukhi ula aya ka jinkular ban kirshan yakni ka school daga ba ay shipaulak tingka naga scheme jong usnem 8,000 8,000 MP ula ay kublay yaki school mission ki bratre shitam haga ban kintiyo ya ka puli puthi haka jilla baro ka way bar ula kitbok ki khina ka school ban long ki badan akor bat don buram kamtam ban yada ya ka jilla daga jingle abha ka jongki kumki khina school haki rukam prepare. Let us give a round of applause. Thank you so much, sir, and thank you, Father. Ngeskau tenat bandon rekat pat pigani kesngi, but ngadeskau burame yeke mission, but yeke jing ai tilut jong ki missionary. Nakabenta kani kejat benriu ke jongi. Barengan ongi piru ngayala dia ngesdang let school por khana jonga haka school mission. If hadar selain itip ha ki bawana Giant Hills ngalet nursery school kiti school class read Saint Mary Maxerlo. Namar ngahe ngasan hajwai. Bat mene ngadang kali ni Father Majau de Vicar General ngadang kali Father namar hadin bala nang to ngalet government ngaset kenmau ya ke moral science. Ngakli Fadar meneng ong ba kidang hikai ke moral science. Namar ngan ong ipi ngadon uksiu. Ngado perkade kumnuan pa school ukum gini ka perthai. Ngakan mau hi ke school mission. Namar ke moral science. Kamtam hagni ka perthai ke bang immente. Dang ong mapala mo drugs nang ta kani ka single mothers ngalap ba kijing hikai ban tip ban itho yo blay kedai ka way ka ban yarap ban tei mdei tangi marway raiwat ka jat ban riu ko jongi te ngonong ipi ba ngadaken mau ba hakato ko por ngala hikai Sinot College Ladifikan mau principal yang Saint Anthony's College, Father Mabele. Si pau kat san snemen shwa ngatrai. Ila perkat ek autonomous college. Hak to ko por ki breu ki persha. Henry ngangoong Father Mabele de visionary. Menta ke government ko menta kala encourage si autonomous college. Ki missionary ki jongi mdei tangba ki dedicate ye ki jingim ki jongki. Haka jok por kilai ki visionary ki bi ijngai nakamenta kini riba ka jaj benri ku jongi. Out of control, होठों को करके गोल होठों को करके गोल सीटी बजा के बोल
लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होठों को करके गोल होठों को करके गोल सीटी पर जाके बोल